Kublai pi baro ngip liang su bhai pi shak thup khubor mata ka jan mit shwaban pash ki khubor ngnya pet chwai ki mat bakong san sedang ka har ghar tiranga campaign ban rakhe ya ka jing dap nyo pusan snem ka jing yo lait lut kari India Pedang burom umintri rang ba do hayeng sa jong u ya kinong yo takma na kalimpong yele kai Commonwealth Games arhajar arpuar Menteri Kena Kesorkar Pedang nak benta ke Jal Shakti bat Tribal Affairs Ubishweshwar Tudu Uong ba ke jela ke dei ban temu ban la ban pintre kam shispa nak shispa ya baro ki skim Kesorkar Pedang Bat ke benta ba jong ke jingya penbet kaput kan sedang shen ong inong yalam bah kli du kaseng United Democratic Party iba met ba lingdo ki khubor ki babnia Menteri rang badu kari Narendra Modi ula kentu ya ki briu bakin le ya ka har ghar tiranga dak ba penher ya ka lama lairong kari nadu menta kasngi hadu ka khatsan trik menta ubenai kumshi benta ban rakhe ya ka jingdap nyopusan snem ka jingyo lait lut kari ka har ghar tiranga kelas dang nadu menta kasngi Hakabaya day bat kane yaki program baper haga jilla lapen long dakatanat Department of Arts and Culture ka Sarkar Meghalaya ringkat ka jinga trailang bat ka Indian Council for Cultural Relations ha usosotham auditorium Menteri katanat puli puthi iba lakmen rimbui bat i Chief Secretary iba DP Walang kilaya don lang haga jing rakhe ringkat bat kiwe habakren haga jingalang iba lakmen rimbui iong ba ka long kasngi ka bakongsan namar bangi pen i ya jing long kongsan jong kalama kari hakane ka program lawan banya shimbenta ki khina school naki school baper hakanong ba kiriu don sap na keleng ki benta jong gajilla bat kiriu temmen ka West Giant Hills ru mata ka sngi kalaya snok tilang ban rakhe ya ka har ghar tiranga campaign I'm very thankful to our Honorable Prime Minister, Narendra Modi, who remind us that national flag is the pride of nation. National flag, we should, as the fabric has been mentioned, should have in our heart. Haba ai jingkren ha yeng jong u shakakin huan kinong yele kai kiblay shimbenta dangshen hakalimpong yele kai Commonwealth Games arhajar arpuar ha Birmingham Menteri rang badu kari Narendra Modi ula ong baka India tang bakalala lebha hakikam yele kai sports bat kalayo ban wanra nam job habun kilimpong Henry kalala ban lebha ru hakiwe ki jing Yakob kibakari kampajutip hakisnem bakam minshwa Ula ong ba kajing kiyo jong ki briyo ki batrang banyale kai sports bat ya kajing yaro day ban ai sha kajing yale kai bha jong ki klor yale kai kari Menteri Kena Kesorkar Pedang na kabenta Jal Shakti bat Tribal Affairs Ubishweshwar Tudu ubalawan ha kajing wan ba arsngi jong ula penpaw ya kajing bom sngaw tenat ya ka presentation balale da katanat sorkar halor ki project baper Ula penlong ya kejingalang bat kinong tray sorkar halor ka rukom pentrekam ya buon ki kampen roy ya ki scheme bat ki program balawan ra da ka sorkar pedeng bat kitanat jong ka sorkar pedeng bat buat pat da ka jing khmi benia da kitanat bapet ya ki scheme jong ka JJM SBM PMKSY bat ki we ki flagship program jong katanat Jal Shakti bat Tribal Affairs ha Shillong Menteri Kena ula penpau baka thong kalong ban pentrekam ya ka JJM shispa na ka shispa hakaleng ki benta jongkari kat ban poi ka snem arhajar arpusaw bat katanat jong ka Jal Shakti kan trading ban penyo ya kani ula penpau ru baki jing keno bala ai ya ki jaka jong ki pai riulum sha Assam on sahab ban khmi benia bha Pradhan Mantri that it should be completed before 2024, almost
2025. Unong yalam ka United Democratic Party iba medba lingdo ila penpau baka seng kampatiaw AA ya kijing keno baka seng ka sngap jarjar ha ka biadei bat kijing yakhi halor ka soskular ki biadei bat ki kam khaput da ka baong baka seng kala penmi ya kijing tho ha ka por ka badei bat la ong bakini kijing keno ki dei tang kijing persang jong kiliang persya ban yo kring brieu syaka kam sima iba medba ila penpau ru ya kejing kershan hakabia day bat kejing sedang no jong kabenta baar jong kejing penbet put bat ong bakane kadai kamat kabalasa teng la slem ilampang kayeng dorbar thau an ila ong bakarukam trekam kadai ban long kabayat bet bat day banya selok lang bat baro kitu kebia don benta ban shim ya kino kirai They should start. They should initiate, and they should try to find out a solution for all the things. But as I have again and again repeatedly I've been saying that always take all the stakeholders into confidence before you come up with any kind of decision. Ilampang kayeng dorbar tauan ke jelai ba medba lingdo ila ong baka kaipot jong ka audit hakabia day baka jingte ya kayeng thamai jong kayeng dorbar tauan ke jela kala dep ila ong ru baka kaipot jong ki artli ki benta ki ba na ken riang jong kane ke jingte ru kila jan dep bat menta katanat PWD kadang pet ya ka benta bah padeng jong kane ke jingte katanat kadang wat ya kilat kilenti kumno ban tip ya ka nong rim jong kane ke jingte ban penlong ya kane ka kaipot ka ba biang pura ila benrap shu la ong ru ba shisien bala dep ya kane ka kaipot ka high powered committee kan saya kendo lang ban pet benia ya kane lale ya ka audit da ka kinhon jong kisan ngot ki dikhot ka IIT Guwahati. If I'm not mistaken, is more or less ready as far as the audit report of the two wings of the main building, that is the right wing and the left wing. And it appears that they have also asked about from the PD department, they would like to do the status of the strength of the main building or the main portion of the building. Katanat Sports and Youth Affairs hinin kesngi kala penlong ya ke Limpung ban rakhe ya ke International Youth Day Arhajar Arpuar bat pelait ru ya ke Meghalaya Youth Survey Report Arhajar Arpuar isimbut Menteri Rangba ke jela iba Preston Tensong ilalong ikongsan ha ke jingalang I Menteri Katanat Kikam Sports and Youth Affairs iba Bante Dor Lingdo bat kiwe ki he sarkar na katanat kilaya don lang habakren ha kajingalang isimbut Menteri Rangba ila kintu yaki samla ka jela bakidayban paikmat siya kiwe kam omtang siya kakam sorkar bat kidayban shim kabu yaki lat kilinti bala ay da ka jela ha kaliang kaseng kam seng jam ila benrap bakumban riu po hajar ngut kisamla puli kidep ya ka graduation man la usnem bat kajing play ya kajing mut jeng perkhat jongki syapang ki kam ki jam kadai tang kata kabalam yaki sya khman. You are, as rightly mentioned by your Honorable Minister, the future and the pillar of the state. It is you to take over from me and to take over from all of us. Whether good or bad, it is up to you to perform. Ka Office Jong I District Tuberculosis Officer West Janta Hills kala penlong ya kajing yala patba nakabenta ka self-help group syapang kajing pang tuberculosis ha community hall Dikyat West. La penlong ya kajing yala ka drama lingkot halor ki jingma jong kajing pang tuberculosis ya kabala penlong hayo jong kalat Rembai East Janta Hills District daki samla puli jong ka BSW Women's College but St. Edmunds College. Ya kani kajing yala patba la penlong hapo ka National Tuberculosis Elimination Program. Kajing tmu jong kani ka program kalong ban ay dawai A syakinong pang hakijaka sumar balayo jingerap na ka sorkar. I District Tuberculosis Officer in Charge East West Janta Hills District I Dr. EBV Lalu ilaong baka sorkar padeng jong ka India kelas dang ya ka program belatip kum ka National TB Elimination Program da kajing tmu ban pendu jatno ya kajing pang kat hakasnem arhajar arpusan.
Hashwa bangin penkut no ngi penkemau ya phi baya ka ni ka khubor na lor ka ba phi yo I ha ki television phila urban page live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki khubor ba man la ka sngi phila urban page ya ka khubor jong ka DD News Shillong ha ka Instagram Facebook ba Twitter Mentapat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha Shillong ka jing shet kalong arpun rio point lai degree Celsius bat ka jing kriat kalong khat pra point nyo degree Celsius ka jing sngam ka haw kalong khandai po na ka shi spa men step bat nyo pu na ka shi spa jan mit kan don ka jing hap slap ba malumala ha bun ki jaka Shwaban poi sha ka pukut jong ka thup khubor nginya pet biang sa shi sen ya ki mat ba kong san Sedang ka har ghar tiranga campaign ban rakhe ya ka jingdap nyo pusan snem ka jingyo light luot kari India. Pediang burong Menteri rang badu hayeng sa jong u ya kinong yo takma na kalimpong yelek kai Commonwealth Games ar hajar ar puar. Menteri kena ke Sorkar Pedeng nak kebenta ke Jal Shakti bat Tribal Affairs Bishweswar Tudu uong bak jela kadai ban temu ban la ban pentrekam shispa nak shispa ya barok ki skim ke Sorkar Pedeng Bat kebenta ba ar jong kajingya penbet kaput kan sedang Shen ong inong yelam bah klidu kaseng United Democratic Party iba met ba lingdo Te parlok katung ila poisha kapakot jong kathup kubor jungi mataga janmiet. Hadu bangin dia syambiang bat pila syai kasngi, kublay pi baro.